Skap kumno Cristiano Ronaldo uplat im ya une uwei ukulung badangrit hakari Spain. Kene kerja kat ba Cristiano Ronaldo udang don hakari Spain udangi lekai hapo ke klub Real Madrid. Kepertai barok ketip ya Cristiano Ronaldo kum urangi lekai football ubatep bon kikul bejap bon ki trofi bad ubalong uwei naki player bakrautam hak history jong ke football. Henry mentah ngin om keren cepang ki gol ki jong ngin om keren cepang kita ki trofi ki jong ngin keren cepang kawe ka khana ka bakta mesin yapi yanga hausnam abda kharsau Cristiano Ronaldo udang don hak klub Real Madrid Spain badhang tala don uwe ukhalung ubadang red umat ya ka jingpang ka bajur hak jabing ki jong man kasngi usha kempang bun bun sen bad ki doktor ki ong balada omla banle marmar ya ka operation ke jengim jong kala banap ha ke jengma kalong yang jong Eriks kalapang mensen mar ha ke jengduk nai bakin yo ya bisa banle ya kene ka operation kikimi kikpa jong ki yala ukun hanre ka bai operation kram dor hado kumba €100,000 kene kalong palat sampeu lang tangka haka pisa India haka to kapor kalong yang kamdon lat ban siu ya kabai operation kila persang ban wat ki jingirap nakal leng sodong kowe na ki jing angnut jong kalong yang jong Erik kalong ban yo ya ka jersey bat kibut bala soy kerteng da Cristiano Ronaldo nang banla bandi paiba ban lum pisa ka banta jong ka operation handai haba kane ka khubor kala poi cha skor jong Cristiano Ronaldo kai ka ba ule ka palango ya ka bun ki balang Cristiano Ronaldo siam lapha tang ya kata ka jersey siam lapha tang ya kita ki bun handai Cristiano Ronaldo daga jings ngai ya une khulung bal urai sindon banirap ya une khulung banirap ya ka bai operation ya une khulung kalong jing jong eri kamla ban ngai ya kane urangi la kai ba ponam tam ka pathai ula pani ba ka donot ka babha ka khrau banya kanam ka bakham kata mesim shishu kalong ba Ronaldo siam la pambana pai ba ya kane don ka jing nilang pai ba don video ban wat jing ro don ka jing pau pai ba ban yo ki like ye ki follower usule ya ka babha namar badon ukhulung badon kam ka jingiram kade ka daw bahadu menta pun kinong kersan ki borom yo Cristiano Ronaldo tang namar ki pun jong henre namar ka jing isle jong trofi kinsa hakimi